Karwe hajar shispa ar penyutli ki pos RRB. Kublai yepi ki perlok per jor baro te hakan ke video ngadon ya kampan mara aspi ha kabede bat ki kam ki balai. Kelas 10 kila ban apply ya ketika pos. Ikan kalat ke kebun na kamata ki kun samla ki bom don kam don jam ki bala pendap ya ke kelas 10 sajrong. Te pai ya kan ke video hadu panekut kenang bupen sotu te mentatungan ya pai kat kum ketika notification. Government of India Ministry of Railway Recruitment Board Central Employment Notice. Kini ki post kidai ki jongki Assistant Loco Pilot ALP. Teban apply ya ketika post kan la sedang nadu ka khatsan terik banai basan arah jara punru ban apply online ya ketika post. But kan kut ia ke online application kan long haka khatsau terik banai ban reu arah jar ar pun reu. Te menta kadang don baka por ban apply kitu ki kun samla ki ba kwa ban tab ya kite ki post pila ban tab no kloi khnang ba kan lam lop kut kapor bat ban like na kano ko jing thut ha ka be de ban ka online menta tengani page ru ya ki post kumbanga la ya thu shakmat ya kate ki post la khot application ya ki candidate ba layo balai hap kerdan ban apply ketika post de ka post kedai ke jongka assistant loco pilot kumbang laong de ka jing siu kanong haka 7 CPC pay commission nang ta ka jing sedang ban siu ya ketika post na kamta kitu ki candidate ki barang ki bayo ban join ka jing sedang kan long khat khandai hajar khandai spa nang ta kasnem ban apply ya ketika post kan long ba ki candidate la kumno ki de ban ladap ya ka khat prasnem sajrong hadu lai pho snem te ka total jong ketika post kumbang laong ba kan long khat we hajar shispa ar punyotli ki post bat kan don ru ya ka age relaxation ha ka bede bat kani te ka age relaxation ka shongkat kum ki kategori ki don hala ki jong ki age relaxation na kamanta jong ki kategori paper hapo jong ka ri India ki ST ki don la ka jong ka age relaxation ta ki OBC ki don hala ka jong ki age relaxation na kamata ki ex serviceman ru ki don hala ka jong ki age relaxation te mata temen page ya ki jaka ki state ki ba de ban tre na kamanta jong ka te ka post state Ahmedabad Ajmer Prayagraj Bengaluru Bhopal Bhubaneswar Bilaspur Chhattisgarh Chennai Gorakhpur Guwahati Jammu Kolkata Malda Mumbai Muzaffarpur Patna Ranchi Secunderabad Siliguri Trivandrum te kita ki state ki ba haban tre na kamta jong kita ki post te ka khatwe hajar sis bar punya teli ka de ka total jong baro teli ki post jong ki kategori te hakabede bar jong ki UR kan long 100,000 pras ban rupau teli jong ki SC 6,000 nyos pa sapon reu jong ki ST khandai spa khat khandai jong ki OBC 8,000 san spa khandai pura jong ki EWS 6,000 sauteli te baro kan long khatwe hajar sispa ar punya uteli ka total post na kamanta ki jingti pa company ha phila ban download ya ka notification na po ka website jong ka RRB recruitment board kitu ki candidate ki badan ya kamon bat ki bakwa ban apply kila ban like aki seba te sakali bat sapa apply hapo ki seba ki badan marjan aki chnong ki jongpi te tangkom ta perlok in sia kendu ha kawi pat ka video kublai shibon